kejikimen jung utrai kolong kabor yang ngan liat kemen hau play kejik penim jonga ngan liat kemen hau play kejik penim jonga ngan liat kemen hau play kejik penim jonga. Amen. Terus nampak kejik play habukuk uang ni agak kita jung habukuk kalau nong balai kalau berkanyu tanter uang ni naba lada nama la semput sentiu hau ding dembur lim ni am syam so hau ding wan kejing minot uding olip kandu pat kiling kha kenam penmi jing bam ye kilang berat an pendu no ni kejing ker pat am dan masih kesem pen ban ngan sat kemen hau try ngan le kemen hau boleh kejing penim janga. Amen. Haleluya. Tunong kong habakuk kaneka kani nganok paisi nong ngan le kemen hau boleh kejing penim janga wat apa ni jeki ke poro baja saudong janga. I'll choose to rejoice in the Lord because the joy of the Lord is my strength. Amen. Here you go. Iman tak di penyeru itu. Amen. Kini kita kasih buat tuai labung nek men pasyak men haga. Oh, di pertalamannya. Oh, hey. Oh, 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 lekmen bacak men haka kani kawe oh kani kawe ngangen melong ubadabyang hanga say singiway kani kaski mamalabo kani kaski melabo lekmen bacak men haka kani kawe ngangen melong ubadabyang yang melong yaine ya cingkular melong yaine ya cingkular melong klain habangat don hajing don jong mi ngasem jing ang nun baro jikmen jong utrai da shisha long kabor yanga jikmen jong utrai da shisha long kabor yanga musim jonga kuku you try but baro jikmen jong utrai da shisha long kabor yanga. Hey, oh oh oh, oh oh oh, oh oh oh, Jesus you are, Jesus, Zang Mami, Bate Hok Banyo, Bate Hok Banyo. Say hong ban yo yaro say sin wa chisu sang mame chisu sang mame bate hong ban yo yaro melong yaine ya jingkulan melong klain habangat don hajing don jong mi ngasem jing ang nun baro jikmen jong utrai da shisha long kabor yanga jikmen jong utrai da shisha long kabor
Kusoy kumwaom Batapat basley Dumensim bakun I try to take no Ya chik men chong me Batapat basley Dumensim bakun Say xin try ba chik men Do I ba chik men Kusoy kumwaom Batapat basley Dumensim bakun I try to take no Ya chik men chong me Batapat basley Dumensim bakun Tin pelajam Try that she shall Camborianga. Oh, Chickman, jungle try that she shall Camborianga. Musim jonga, who you try, but baro bahanga to ride. Chickman jungle try that she shall Camborianga. Chickman cái chung try có lòng cả bốn yang à, cái chickman chung try lòng cả bốn yang à, cái chickman chung try lòng cả bốn yang à, woohoo, hallelujah. Oh, they chickman chung try, ngã don chickman. Oh, they chickman chung try. They chickman jungle try. Nga don chickman tin pata. Oh, they chickman jungle try. They chickman jungle try. Nga don chickman tungin pawani ko sul pacham. Oh, they chickman jungle try. They chickman jungle try. Nga don chickman dapat sul pacham. Oh, they chickman jungle try. They chickman jungle try. Nga don chickman satang she sing me why. They just oh hey oh Inanglan hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Lord for your joy. Kumisipon ko tuway, jikiman ka diyang ko tuway, patang jongi na ka dyan meet ko tuway. Hallelujah. Oh, nga don jikiman haba minstep, me haba dyan meet me pelong yang, basyat man ki ayom kamperya ka balasya. Nga don jikiman, say sing right nga don jikiman. Nga don jikiman haba minstep, me haba dyan meet me pelong yang, basyat man ki ayom kamperya ka balasya. Nga don jikiman. Hey, gunungan labang kamyaro, gunungan la kamdayaro yame wala jing ikiwan. Gunungan la kamdaman yame na marching hamilale. Oh, nanam leran yang alapin em ngam long shu
xếp tình để cả ông chính biết mẹ ông chính lại lùi ông đã không set hà là đi ngã đón chính mẹ hà bà mister mẹ hà bà chặt biết mẹ bên lòng yang bắt chặt man ki ayom kan peria ka balasha ngã đón chính mẹ la pelai lùi ka jing don jom me shat habanda mi kasih me ai boryanga kat bangadang yaro mi pendap kurijo manam leran yang alapen em ngam long shu ha jing shep ding pertai ka ong jing bit me ong jing lai lùi ngam la ban chu set haladi ngadon jing men haba mister te haba jan bit me pelong yang ban shat man ki ayom kam peria ka balasha ngadon jing men la shikasi te haba uslam me pelong yang ban shat man ki por kam peria ka balasha ngadon jing ngadon jikmen hadono jonga ngadon jikmen ada bidon jikmen ngadon jong pi petar ke sul bacam oh ngadon jikmen ngadon jonga ngadon jikmen hadono jonga ngadon jikmen hadono jonga ngadon jikmen hadono jonga hallelujah oh ngadon jikmen hadono jonga ngadon jikmen hadono jonga ngadon jikmen hadono jonga hallelujah satang chi sin you right ngadon jikmen hadono jonga ngadon jikmen hadono jonga ngadon jikmen hadono jonga hallelujah oh ngadon jikmen haba mister ne haba jan mit me pelong yang bachat man ki ayom kam peria ka balasha ngadon jikmen la shikasi ne haba uslam me pelong yang bachat man ki ayom kam peria ka balasha ngadon jikmen hatono jonga ngadon jikmen hatono jonga ngadon jikmen hallelujah ngadon jikmen hatono jonga ngadon jikmen hatono jonga ngadon jikmen hatono jonga hallelujah oh tingin pertama ko masuk jam tunginong ngadon ka jikmen hakatono jonga oh ngadon jikmen hakatono ka jonga oh nganyay lekmen bat nganyay lisa oh nakajikmen ikijing le pagin utway kajing na jonga oh komen sim jonga tukor kuyo try oh bat paro kabahangay kagutseng kabakun ka jonga komen sim jonga tukor kuyo try oh bat mga ikijing le pagin jonga baro oh da shisha ko twai oh you don't know the jam ko twai hakaching don ga jame cause in your presence there's fullness of joy at your right hand there are pleasures forevermore oh hallelujah Lord God oh you are rolling but crown but ni mane ka kutseng ka
chang me go twai ni ga chan men. Oh yang ka play sipon go twai ka ching kimen ga chang me. Badit tanga ka ching don ga chang me go twai. Oh, it's only in your presence there's fullness of joy. Oh Lord God, we long for your presence, Lord God. Oh, you qua go twai ban don ka ching don ga chang me go twai. Am tanga ki phalau go twai ri twai ban rung. Oh, ska ba khoi tam go twai. Oh, ban khmi ya ka ching ba prim ka ching tanan ka ching khut ka chang me able. Oh, ya ra ba shande. Ma me long play ba khut go twai play ba khut ma ne ya me able. We stand in awe of you, Lord God. I'm done showing, I'm done about me. I try right back home, me long back home, try I'm done come, mommy, me long back home, me long back home, burong long time, shambi. You see you right, me long back home, try I'm done, come my way. Oh, that shisha, I'm done, me long back home, burong long time. Shambi ngan wayaro ya mi chunan kam chili chingit but me apelang chami try hajan ket chami hang tangahon hang tangahon bantam melong bakut jamame bakut amban shubakut mame. Oh I'm done melong bakut burong long time. Oh ngan wayaro ya me, oh ngan wayaro ya me chunan kam chili chingit. Oh iwan ko ba chili chingit but me nigga chami dame apelang chami try hajan ket chami. Oh hang tangahon banton melong bakut jamame melong bakut try I'm done cool I'm done chuba kumame melong bakut
shining at my way. Jesus 장담해 떠놓을 바가과에. 고마운 사목에 랑이 기와오 가도놓을 바가쟁이 몇개만 심장고 내가 장담해 가창함 땅이기 팔라우기 장래. Oh, God, try me, God, sing, God, God, show me I'm late. Oh, she shall go to oh, chang mami, but chang mami, me alone. Oh, me alone, go to we need you, Lord God, we need you, Lord, we need you, Lord. She shall go through. Provide a kasih verse. All of my life, all of my life, I've searched for you, Lord. You called me to your side with all of my heart. I'm desperate for more. Your presence, your presence is my life. The cry of my heart is to be where you are, is to be where you are. Say I love your presence. Say I love your presence. I love your presence. But Father, where you are is where I wanna be. Hidden in your arms, it's everything. Say it one more time. I love your presence. Say I love your presence. Oh yes, we do. I love your presence. Well, I can hear you call, run into your arms. Jesus, you are all my heart is longing for. My heart is longing for you, Lord God. Hey. So you are my strength. Oh, you are my strength. You are my shield. Surround me, Lord. Surround me with your song. And all of my soul will know it's your
join me. Father, you are my heart's desire. Oh, Father, you are my heart's desire. Overwhelmed, I will worship you. And I will dance to the dance of heaven. All my heart. See it again, see it again. Father, you are. Oh, Father, you are. Kung bawat kailang iwa o gotway. Katomot jong ikatranyame. Katrani kipalang ijong igotway. I will dance to the dance of heaven. And all my heart be a drum. Say, I love your presence. Say, I love your presence. I love your presence. Father, where you are is where I wanna be. Hidden in your guts is everything. See, I love your presence. See, I love your presence. We do. And I love your presence. I can hear you call. I run into your arms. Jesus, you are all my heart is longing for you are holy, holy. Lord, there is none like you. Yes, you are holy. You are holy, holy. Glory to you alone. We say glory to you alone. Glory to you alone. Glory to you alone. Glory to you alone. Hallelujah, Lord. All glory, honor, and praise belongs to you and to you alone. Jesus. Hallelujah. Tegen de kapor, ka tangili ban pet nagakting jong blay. Ang ne kapor in pet nagakting jong blay ngin puli ngin ya phai lang bat nga akan ngi naka gospel ke jong Lukas. Kalonong ka ba khatlai khot ka ban riu hadu khandai. Layo nakwa bangin ya shem lang baro ay kakting jong blay bangin puli ya ka kanlong ka jingker khu langi baro ka parsi uding dumbur bam seiso ula kren ya kene ka parsi uway ubriyo ula don uding dumbur ya uba ula tung hak kabriso jongu padulawan wat so na u te shemayai tiula ong yo nong sumar briso hakmi kine ki laisnem ngalawat so hauni uding dumbur te ngam shem satya tu ketno yo balai ba un pleno ai ru ya ka khendo uday thu teu da ong ha u ko try tu e ya u sa hakane kas nemru tat andangan ti saudong ya u bat ngan aisbo ru lada seiso tibha lada seiso tibha hanrei lim kumta men saketno ya u pi e katuga
kabenta ka bautrai Ukraine hangi pat kani ka jingkran ka jonga kani ka sngi akwa pan ai ka kerteng ya ka 2 minit ka kerteng jongka kalong akwa pan bu ya gini kentin sakaway ka snem ublay uba ailat sa hisin sakaway ka snem ublay uba ailat sa hisin hallelujah kini gini kentin kiba uji suhi uyathu ya ka parsi barobor ba uji su Ukraine ya ka parsi ba ukwa man pensunguthu yangi ya ke ai ka jing shisha ka ba shalandat jong to ka parsi ka don ka jing shisha ka ba uji su ukwa man kren yangi amen ka jing ikai ka ba kongsan na ka parsi ka bangin shem ka de ka jing ai sha ka jong blai ka jing ai sha jong blai ka ba khot yangi sha ka jing kala ka ba mut bat ka jing saiso akran sipang ka jing long ka jong blai ublay ulong ubaya sha bangi ba umman mangi baro ngin jot no andre ba baro in yo im kata ka de ka ba jisu ko ban kren hagne ka parsi kani ka parsi ka yathu spang ta we breu uba ujisu hi kren wang ba don ta we breu uba la thung yo ding dumbur ha ka briso jongu lais nem kan thi ulakmi lanti ban yo so but will let show aus nam baningkong umyoso snem baar umyoso snem balairu umyoso andai shimla shu ino kumtu haba umyoso kabaningkong ka reaction ka jung kolong ba ula songsi ba ularai ba un otno yu tau ding dimbur andai unong sumar biso ula kerpat wong ku kenrat ino yu sa shisnem to ai manganti saudong yu bat man ais bo bha lada usai so bha dai lada umsai so mela ban ot yu tau ding kini ka parsi kam dei satya sepang karep karyang kam dei sepang karep karyang andrei ka dei sepang ka jingis nai ka mong pibyang ka jingis nai ka jong blai ka ba ailat yang i sa hisin pat kawai pat kawat kumangi oh paring a second chance ublay ai ngi ka second chance ubakot yang i ban kala ka bun bat bangin poi siya ka jing saiso tingin pa yang ni kita kinong simbenta hakani ka parsi kiai kita kinong simbenta kani ka parsi ningkong uday jisu ubakren ya kani ka parsi nang ta kren pang way ubriyo kapani way ubriyo kapani yo blay bolong tra jong ka briso uba kmi lenti ya ka jingmi so na ki jing thao jong ubaro kabalai kren pang udeng dembur way udeng dembur bunsin bang kren pang udeng dembur ikren ru pang jat ben re Israel berakawai hanrai hakani ka parsi ka keren ru syapang jongi ki breu ki jongu ngi gidei ki deng dumbur ki jong blai ka briso jongu ka keren ho ya ka perthai bro ka wai dai ka kham keren bha ya ka balang ka jongu ka badai ka jing ka dai ka briso ka jongu ka jingwat ye ki so ka don ka ayam ka bo blai ula bu yanga dia pi ka ba blai wan wan wat ye ki so na ka jing jongi kadi kani ka ayom kaba ngindi ban sngau thu hai kani ka ayom kajing wat so kajong blai na kajim jongi kadon ka ayom ye we po we brio amen kaban reu unong sumar briso we unong sumar briso unong sumar briso hangni kapani syapang ujisu bat kinong yalam kibakan jaman sim ka keren sipang kata laisnem kay gani ka laisnem kani ka laisnem ka peni ya kata kaya ka por juga jingai ai ka ba ublay ula ai yang i bangin kala ka bamud ya ka bangin sa iso
banga perkhat pangani ka Parsi banga penkre gani ka kubor ngai I kumba don ha tanga gani ka Parsi ka bau Jisu kran sepang ka jingbu por bangin seiso laisnem ulet kasin baning kongru umyo so kasnem ka baaru umyo so kasnem ka balairu umyo so kamut kadon ka por ka bau bleu bu kerpang light ligisnem in so thu ba to ine pet jelu kene ka Parsi ke ka kren changi kene ka Parsi ka point ko maning kong kwa man bu hang ni ka long ba ublei uwan banwa digiso ublei uwan banwa digiso kadakot ka ban riu naga kalenong ka ba khatlai but ulawan wat ya hau but ulawan wat so hau te shem ai ublei kmilenti ya ga jing sei so na ki breu jungu kata ga jing kmilenti ga jung ublei nanga ba na phi aba ublei ula thong yangi ublei udan hok ban kmilenti bangin yo plane bangin sei giso ula thong yangi da ga jing tumu ula pensle yangi da ka ktin ga jong u par ula bo yangi ha ga briso jong u ka balang khnang bangin le yu bangin long ki ba sei so ladangi la yo snow ga gospel ladangi la yo mat ga jing ai ba jong play ladangi la yo mat ladangi la long ki de khot ki ba em jong ga balang ga jong u ngi long utau ding dumbur uba la thong ha ka khndo ka ba bha baru blay ukmi lenti yau so nanga ba na phi amen ublay ukmi lenti bar kamlong ka ba manong ha ka pareng unjustified lene ka bamday hok ka ba ngi le se ba ngi thong jing thong hayeng don pren phi kidai ki ba che thong jing thong hayeng aba phi thong jing thong phi kmi lenti ba unmi ai na tu jing thong dar phi thong sun tiu phi kwa bu tu sun tiu un phu phi thong gi ding so phi kwa bu tu ding so un pen mi yau so ublairu udan hok badukwa uso nakajim jonga ba jongpi kiso gi dei ka jing pinchisha batikna jong ka jinget ka ba im ka jinget ka jongi ka ba shapo manu bala mani I ka jinget jongi mdan bala mani I ka jinget jongi ngamla mani I ka jinget jongpi phimla mani I ka jinget jonga Andrei ke ka bang la bani I ka ba pau soba de giso amen kire giso pan ngajuang borobor giso we uding ubuyo mat ya lo jong so umyo mat ya lo jong so uding de mono de ki brie ki bani omat kini ka kran bahai ngi abangi pet thu ya la de ngi wat ya la de ka ba kumdo ka jingem ngi em but habang ikran sepang uso, ikran sepang kajing long kejongi. Bar habang ikran sepang kajing long kejongi, ikran bar data kini kajing long. Keba ublay, ngela ban ong syai kedar. Baun syam soba bat ngila ban yo ban let sabeneng. Am kita kajing ai keba ublay ai ngi, kidan kajing ai keba ublay ai ngi. Andai kajing ai kemla ban yala mengi sabeneng, andai ki so ha kajing em jongi, keba yala mengi sabeneng. Amen. Kendiat kiso pila ban pet nakak tin jong blay bang iju puli borobor naka sithi jong Paul sinong Galatia kalonong ka basan khot ka ba arfuar hadu arfulai ki ai gini kiso jong mensim kajing I jing kemen kajing sok kajing shalem kajing lesbon kajing bha kajing yai ne kajing jamnut ka bor halorode kini gidei kita kiba umensim bukhut open mi yau so hakajing em kajong pi ba jonga kajing so si kalong ba uni uding dembor dei uba pang ne uba swai uba sti mre uni uding dembor ulong bandapet na bar tu ba i pu I peng uba dap kislag ba jangam uba itanat bandapet na bar henrei don so kumbaga tin jong blay ko ong ba they have a form of godliness but they do not have the power kajing kali ublay yangi iwe piwe menta kasi kalong kabashay
hatongi seiso ne em nengi supan le na ai kai ya ka khando kamot ki resources kita ki ege bau blai ai ngi syakata ka jing long bakenja mensim jing long bakenja riu blai jing long jing riu khoi ni pen le na ai kita ki resources kita ki bau blai la ai ngi ki lat ki lenti bangin long ki ba seiso tongin clear la di iwe pe iwe hagani ka sngi i seiso nengim seiso kajing seiso kalong kajing tmu jong blai na do ka bas dang blai utmu mangin long ki ba seiso pinpule naru Genesis kalonong maningkong ko ba ar pupra kong tu danang kha ba tu danang roi ublai ong ba utmu mangin long ki ba seiso kasam ka ba ningkong ko ka ba lai kong uta o ba hok usai uso hagapor bat ki ayom baro amen ubahok usai so hagapor bat ki ayom baro ublay ju thau ya ke ai klam ka jing tumu baro ka don ka jing tumu bat ka jing tumu ba ublay uthau yo pi ba nga kalong bangin sai so amen kalong bangin sai so don kinu ki jing thau na ban bang kini ki jing thau ka jong blay kiba shupun lena ya kajing temu jong blai em baro kajing thang kiba blai ula thau ta kajing temu bat kita ki pendap ya kajing temu jong blai ha kajing em jong ki kumno sepang jong pi bat jonga hatongi pendap nem ya kajing temu jong blai ha kajing em kajongi kajing sei so kalong kadak ka ba shabar ka ba pau shabar jong senran ba shisha ubangi dei mangabat mapi hatongi dei ni em ki senran ka ba shisha tadangi dei senran ba shisha kiso ki deban pau ujisu kran pensyai ulah pensyai bhayangi klam jeng arta tien uang kumni hau yones kalau ngabakat san khot kabasan uta ubaya sa hanga usai so shibon Matius nyaulenong khot ba khan rewong naki so jong pi jongki penitu yaki kiso jongi kiso aga jingim jong pi bat jonga ki peni thu ngilong ki ai ngidei ki ai long bodon kam ngi bangin su thu uji su shim laong ba ki long senran ba shisha jonga daga jing let jing eseng jongki daga jing tip ka babun jongki tane de ki sap ki phong ki talen ki jongki em peni thu yaki ba ki long senran ba shisha de ki ai da ki so jongki uso ulong ka sakhi ka ba la manyui ya ka jinglong ba shisha ka ba shapo jongi tang uso bala man pen pau ya ka jinglong ka jongi amen uso dei tang ka jing kran ka ba shabar ho ngila man kran kidon ki bre ki ba ka sur man kran kidon ki bre ki ba jam ka sur man kran jali jo ki kran ki kitien mrei hato kata kajing kran bat uso kaya hap ne em kadai ban ya hap wei uso yang apa dia pi dai kajing kela kemomot kajing long komok uso jong mun sing mi lai puli mene kito kidai ki benta jong uso jong mun sing bang di bandon kajing kongu kajing e ju blai bat ye ki bre ki jong u kajing khot ba kajing smur mun sim ki kamba bha kajing job mun sim bat kum ta ter hila ban nyau ki dan ki bon ki so ki bangi dei ban penmi kum ba wei nong rap wong kum ni udeng dan kam man persang ban sei so udeng dan kam ban persang ban kaan ban mi so udeng dan kam man le kum ta ke ka ba udan kam man le udan kam tang ban kot ban khia bat ban don ha ka khendo amen. Nimji i ba udeng uba sabar ng kendo un sei so mlong ta. Nrei di bandon kendo. Ti haga jukur kom kajing sei so kamut mangin subun kam haga kam jong blai. Sab hai ngani gawai. Bon apreng jongi la se kam tam ki ba shakri ublai ngi bun kam haka tin jong haka kam jong ublai ngi bun kam chani stai kalong ga badai kam dei ga bam dei kalong ga badai
Henry ka ba kham kong san kalong ba ngi day pat bandon ka jing e day ka ba jan ba utrai Jisu. Ka jing e day ka ba jan intimate relationship with Jesus Christ. Dan ka jing e day ka ba jan tam ba utrai Jesus Christ ngi day bandon ni kata. Pat kum mangi ka nuksa haka jing em jong ka Mary pat ka Martha pikan mau. Ba kumno ka Mary ka syong haka jat jong Jisu pat ka Martha ka bon kam kilong ki kam ki badai ba ka Martha ka le Henry kumno Jisu uang haka ka jo gospel Lukas sipo sau puar ka ngumni Henry tang ka wei ka badan kam Jisu uang dalade uang tang ka wei ka badan kam ka Mary te kala jit ya kata ka benta ka babaha ya ka ba an amrong no naka amen kay kata ka benta ka babaha ba ka Mary kala jit ka syong hagi kijat jong Jisu ka jingbon kam jongi haka kam ko jong blay lani hakino kino ki kam day ka jing saiso kam da day kata ka jing shisha jong jing saiso anda ka jing saiso ka ba shisha ka day kumnongi plut por bo try Jisu kumnongi syong haki kejat ki jong Jisu kumnongi so tho ya kata ka jing tiat jong klong snam jong try Jisu ka day kata ka badon kam yang apa de pi ka point ka baar ka jing bom say so kawan ra ru ya ka bainong hangning yu i haka dekot ka banyo tu khet no yu balai ba upun lena ru ya ka kendo kum mang ong pi ka jing peni yu so ani ka jing say so kalong kawadan kam hado kata-kata yang apa dia pi ka de ka dak ka ba shisha jong usen ran ba shisha jong try Jisu pat kani kanwan tang lada ni pulut por bo try Jisu ngi tang jing day ka ba jan bot bat ngi syong hagi kejat ki jong bat ngi kejit no bat ngi sei ki so kumong biang utunong rap mdan kam uding mdan kam man penbori la de pan kaan man penmi ki so anrai just be connected shu don kata ka jing day bot try Jisu bat haba pi dong ka jing day bot try Jisu ki so ki la shumi hi amen kisok kila syumihi. Pikir mau Jisu wang ngangalong ding sowan basisya pilong kay katenat. Haba katenat kadan kajing day baru ding ba ngisay kisok. Haba ngimdon kajing day kabajan hangta ngimla ban sayso. Barhabang ngim sayso kawan ra ka bainong. Kani kaday kajing bishar kajong blay. Kaju kajing maham. Kasawa jam haka ktin ka jong blay hagi ki benta Matias lailan nong khor baspo namar kata udeng baro ubam seiso babha on ketno but on bread syakading kigentin ki jong Jisu utaw bam seiso on bread chay on bread syakading Yones katsan nong bangala batay fimtan ar bat nreo kot katanat baro bahanga ka bam seiso ungorno otno pendukutno padu bread hakading teng iso kumba kini gilong ki point ki babha banyalap ni ki point ki pasmutanat banyak keren nrei hatong iju perkat bagilong ki basisya pat bu Jisu keren ladang long ki baseiso un otno yangi un bread sakading kade kejing bishar kata hatong iju perkat kumta ngihap ban perkat kumta kadai ke jing bishar ke jong blay u bishar yang apa dia pi ladangim seiso ladangim long ki ba seiso nam tau try kendon ke por ke baun ot no ingi un bread ingi syakala warding berkata kala warding ke bam julip show amen ke jing bam seiso kam dai ke jing long ke babha kalong ke bama bagindon hakane ke benta kabangim long ki baseiso uding ubashu tang kejit ushu kejit pat ai kabakut kalong upun terkong ya kabrisok bergawai bun le sien apreng jungi habang iwan sa kabalang iwan sa kayeng jong try ngi wadaw yu ketu balai ke syuki kalong kumni balai karong kalong kumni balai kane kumta ngi wadaw Andrei ipet Ibreu ngi judge ki ngi judge kumot ngi
ngi bishar ki o tum kren nga o tu kumta bon ki bro belai ginna gi yalam kile amta belai amta henrei yam dani ai ban contribute pan ngakwa banong langi ba ai benginum long kita kiba syukro kutin re ai bengin long kita ka solution tani kata ka jing jubab ya jing ngin ong ngin le ayu bangin pun bha kani ka balang ka jong try ke bangin le apostol sya nga bangin le kumni kumtai nagamenta bangan contribute nam ta ka jing bha jing miat jong ka balang bro ka wei tongin yelong kumta ta di ka dak ka bha yang aba de phi amen ka di ka dak bha yang aba de phi bangin nomlong ki syuk kejet dai tongin ai ngin ai amen hallelujah tu ini clear la dia kani ka sngi hato ngira kelalong kita kinong penlena kai basyuk kejet hak hima ka jong blai hak jaka mangin long ki ba no senyang hak hima ka jong blai hato isu pendan kam ka kendau kuma ka jingker khu ka jingada ki lat gelenti ba blai baro la a yang i henrai pat ngi dang sa ki ba lengki ki ba klam sai so kini gede jing kli ki ba ya ban kli la dia ka benta ka balai hang ni ngi i an puli ki khot chwa to i ya u sa haka ne ka snem ru kini gede ki ba unong sumar briso meneng lakren alaong apen sriem ya uni unong sumar briso kum ujisu wan aku mengene kopor kajing bam sai so jongi aku apa nong ingin kowe habang ngadang penkrek kene ka kajing keren kene ka sengi ujisu udah keren syagrar wong laisnem balai wong laisnem iman kadon ge ka ba chalndet nang ta ka ba ublay ubu ya ka por ka chim jongi bangin di ban long gi ba seso kata ka por ladai kumba upol uju ong ru wang ngawan sepi ngadang kwi lenti ba pin long ki larang ba ki bala he lasan ri pidang long ki kelung pidang nong kam ka dut juga keting jong ublay pimpat la ban sim ki do sieng ka keting jong ublay kamot kadon ka jing kwi lenti bangin di ban san how try uji suru udah keren syakiran uang laisnem bal lese don peng jungi kene ko por ki bang ngela pelat ne ka laisnem ban ngem long ki ba seiso kene ka de si ka bangin kala ka mut kene ka de si ka bangin phai khmat choblei bangin pet thu ila de ki ai ki so ki bangi pen mi nam tau tra jisu ki ai ka jing long ka jonga ba jong phi ka bangila ban ong ba ki we ba ki pet ngi ki nong kitai ki de shisha ki khon ka jong blei ni apa kipet yang ni kinong gumno kinong kum kitai ki Kristan dang la mangi kibam dai ki Kristan kadai ka jing kli ka bangi hap kli bahai la dia laisnem kan pi uni ublay la wat yo so nrai shem yo so nrai anyu ublay Udon ujisu, amen. Udon ujisu, uang tui, ya sah kaneka snem, sah sisnem. Na kita gilai snem ke mau beli lawat kisok nangi, udang ai sakawai ke snem. Ya nore kaneka ski, ublei kuaman ai, sah sisnem pat, sah sisnem. Hang ni uyang nong sumar besok kadur jang ujisu kresi. Hebrew nyau arpsan kong haba halakarta ya kabanyasat na kamanta jongi ujisu halakarta banyasat na kamanta jong pibat jonga hadu menta ujisu dangasat namta jong pibat jonga hakmat ublay kupa kumjo sipang umensim kuat naga siti jong Paul kinong Rom pral non dokot banre hunre shisha utau mensim mensim hi ukur pat na kamanta jongi haki jing ut hir ki pamlaong mensim ko jong blay ngim la sho ublay do mensim jong ukur pat ka gospel jong Yohanes khat nyau lenong kare ka jing duai jong Jisu kumurang ba leng do nga duai na kamanta jong ki wong
na kamenta jong ki senran jong ki senran ki jong ubat amdai tang ki senran re yang ilang baro udwai utra Jisu kumurang ba lingdo ubah kli du udwai par kesithi jong Yohanes kabaningkong khot kabaar lenong kabaar khot kabaningkong kong ngidon ken uriu sad badu kupa u Jisu Kris ubahak haleluya ngidon tada ngimpat tak pan seiso tada kita ki snem ki bala let no ngimlong ki ba seiso sashi snem utra Jisu ai ukur pat akamat jung kupa wang ai la de ki sashi sen ai la de ki sakawai ka second chance ki ai la de ki shwaba men ot no khat ye ki ai la u Jisu uyeng hagane kasngi apeng ka jing bishar pat kaman sem ka balengki u Jisu uyeng ukur pat ai por ki ngampat dep pat ki ai la de ki sashi snem ai la de ki hagaba ka jing bishar hok ka perta tu ot no yo tau dieng ubam seiso ka jing snei ka kerpan ai la biang sashi snem ai la biang sashi sen kita gidei kentien ki bangi hak bansung thu hagani kasngi bangimde bani le kai pagadon ka por kadon ka put kadon ka ayom kadon ka por yangi mangi dei ban long ki ba seiso andrei la da syam yangi ki ba klamso ka bami nang ta kalong ka bama tungin ya perkat bah man la kasngi bangin long ki ba kendit ban riu man la ka jing penhiar man siem kebangi ring men sim kalong sakawai ka snem sakawai pat kalat sakawai pat ka benta ka bangin san man kala man penmi yo so ka jing kala ka mut ha ka jim jongi man la ka jing ring men sim jongi kadai another year another time another moment sakawai pat ka khlimat utrai dang ai la dingi bangin long ki ba seiso nam ta jongu ni em ho pedang ka jing isnei kepala penjalan, perkejing bishar kepala pentut, hakajing em kejonga bejong pi. Ublay joker ke ban bishar, upen pau ya kejing snei, uai por, uang sashisnem kapeni ya kawai kalat kawai kekabu. Sakawai pat ka ayom, jong kejing kren jong ublay ya no reno. Sakawai pat kalat kaba kejing pen kenduk jong men sim khot, kadang yai pen kenduk ya no reno. Maka jingai kejong belai, kadang wan terwa sidang terwa, kejingai kejong belai, keketin kepala tunjuk yangi, kadang wan sidang wan, sashi sen kadang wan ban tunjuk yangi, sashi sen kejing kang kadang play ya no reno, sashi sen kejing kang kadang play ya no reno, shwa bahkan kang no junom, kene kalong kapor, kene kalong kasi, kene kalong ayom yang apa je pi, bangin sutu, bangin pet, play lah kejong hikmat. Kajingim kebapen sengau bahai ublay. Lese laisnem lawan manwat ngimla bangin pensau bahai ublay. Ngi compromise. Ngile bom senyo ke bat ke ike jong try. Sashisnem u ailat yang apa dia pi. Bangin em kajingim pensau bahai ublay. Kene kasi kalong kasi keba ublay ko apan keren ngi kum kepalang ru. Sashisnem wai biang ini. Mangin pendap ya kajing mare ris kejongi ban pendap ya kata kajing khot kejongu the great commission ke bau ayangi shimet berkum ke balang mangin pelong senran ki beriu baro amen kani ke kelimat mentahi kani ke kupor ke keren yang hilang baro kalong ke benta jong kata ke snem jongi amen. Tong ini perkat bah. Kami bah. Bau nong sumar briso ujisu. Tu ai sa junom kum tu ubam seiso. Umong kum ta nrei uong. Lada seiso te bah. Lada. Tadan keketin lada. Kadang karai ke jongi yang ta. Ngidon kam man rai. Manlong iba seiso nam tau try.
Uang lada usai so tiba nrai lem kumta men sa ket no yu kumno ka jing ket ka jong blai kan wan ngim tip haganu urkam kan wan tang manga mo phi ngi su thu ya kata ka jing ket ka jong try in page sa ka point ka basa ni ya ka kam jong nong sumar briso mene abang ikran pang nong sumar briso ka bathau yo Jesus Christ ulayang ba ulapan por ulayasat nam ta jong phi bat jonga kibam long kita ki basai so ki ding dumbur kibam long ki basai so wong sashis nem hadin bau blai ula ai sashis nem kai ka kamram jong ni nong sumar briso kai bau le ublai upan kre yangi bangin long ki basai so amen nganti saudong ya u bat ngan ai sboru dekot kaba pra nganti saudong ya u bat ngan ai sboru kani kalong kajing long senran kani ka proses kani kajing long senran kajing ya lenti kumu senran kani kalong kajing penkentang kani kalong kajing tray jong musim bakut jong blai kajing em jong i haleluya unong sumar biso shimla shumudur lane syukurmen mangin say so nray utray shitom piyang ni ba utray shitom wang gumno nganti saudong yau ublay uti badu pun pra ya kendau syra aga jingim jong pi ba jonga amen haleluya tengena jing tapti ka jam so try haleluya utray ulong boy sen yang apa dia pi ino yang i kum to hakata ka jing bom sei so jongi bonong shu ino to madap kum to nrai em uti ya ka jingim jong pi bat jonga uti so dong yang ya ka jingim jong pi bat jonga ka jing ti ka thau abati ka don ka jing mong abati don ka jing pang Tamar ka jing ti ka thau ya ka jing ka jing pen kendo lemba ka jing kren ki syakri jong blai pat ka kten ka jong blai ka jing do ka laban kai ka jing ti ka laban long ka jing do no ya ki ba ba than ki jong i ka jing ti ka laban thau ya ka jing do jing kermen ka jong i ka jing khang lat tane ka jing khlat ka jong blai tane ka jing sneng ka jing pen bet ka jong blai ha ka jim jong i namar gaktin jong blai ko Hebrew khat alanong khot ban riu namar ya u bau trai u it u sneng baru sempat ya u khon baro u bau piang namar ya u bau trai u it u sneng baru sempat ya u khon baro u bau piang nga ban ma phi ngilong ki khon ki jong blai baru blai kwa ban ti saudong ye ka jim jong i bat habau ti ki bon ki benta ka jing ti ha ka jim jong phi ba jonga ni ha ban sungu thu ba kum nu blai uti ha ka jing em ka jong phi ba jonga ka jing ti ka long ka ba ba pang nrai ka long pat ka badan kam kum ba yung niu ding dumbur u ha ban ti man pen pra ka khendau ka ba ba un long u ba sei so kum tau blai unong sumar briso ka ba thau Jesus Christ uti ka jing em jong phi ba jonga pat ha ba uti barobor kam long kabas ngau tanat kalong bapang palese don penjungi nyong balai ngiat lemba kene kajing balai ngiat lemba kene kajing le balai ngilong hado kane balai kum tai kedai bro pan sungu thu pakade kajing ti kajong balai ha kajing jonga ban jong pi amen unong rap ujuong utun rai wala sakut ha ka kendo ka ba umla ban besar setia tau ding bro sin bolong entangle lam umla umyo ba ban sapret utiet umla ban besar yu ding teng ublai upun prai ka kendo jong ka donot jong i kenang bagi terai kin ngam jeliu ban sei so ba amen ublai kumta susu kak tin jong blai ka ong ba hadi mulati ba ya kendo ka jing ka jong i uliak kumno uais bo ban pensei so ya kabalengki haleluya
Deu blay uba ai sbo aga jingim ka jongi ka sbo ka ai ya ke ka ba uding la ban penmi hi uding la ban penmi sbo dala dia dei ban ai manu haga jingim jong pi ba jong arung yim la ban penmi so dala dia ngim long ngim la hanrai deu blay wa ai sbo hanga be pi deu blay wa ai ngi ka bor ngin penmi ki so haleluya deu blay habang ipet kamot ayu ka wak jaman sim bau blay wa isbo yangi lembaga ketin ke jongu lembaga jing duai lembaga balang kalong ying bakan jaman sim ke jongu blay ka jing mani habang imani mene ka isbo yangi wat ka jing sha jinget jing duai jing sha jinget kalong ba isbo yangi ka jing lamu men sim ko ka jing selok bakan jaman sim ki jing ten ju ki ba pen mi ya ka jing sha slam jing ya sha slam ha ka jing jungi ki taru ki long ki sbo ki ba blay wai ha ka jing jungi pen mau ba ka jing san ka simpor bangin san kamlong kumni adon kami ka jing pelet jing mut ka jongi baro full attention adon kam ru ka jing IT lut ka jongi don kam bangin IT lut Jing say so kam juja kumni kasimpor. Enrai kanja klempep, amen. Klempep kanja kajing say so. Tadang ila le kita gibenta baro ki bau blay ula ong ingi ban le kanja. Haleluya. Bau blay utray pat habangi ailat. Kandon kajing say so. Hangno habau blay uti. Kenmau bau temu bantung yau deng uba seiso haleluya kidan kijingele akajim jong pi bot jonga kibang iso ablay balay kane nga kajing temu kolong bau blay ukwa ban pen seiso yangi amen ban pen seiso yangi manginlong deng uba seiso haleluya kapoin kabasan lajan poi se kabakut kapoin kabasan kajing maham kabakadu kajing isnay kajong blay kan mau ko parlok ko kibaye jonga outray bang akrani kani kakubor matasi ngapoy kani kabanta ka bakam khia kajing maham ka bakhaddu kajing isnay kanumlong junom kadon ka por kabau blay labu kadkhot ka bakhandai ko ong lada usay so house nem manwan bah lada say so ot no yo kitin ki ba bau jisu kren kimdai kitin ki ba jam kidi kitin jong jing bishar kitin ki ba palada ublay wangan ot no komon ukran kai is God joking no ngaban mo pi ngidong kibre ki ba kran biria bha bakran danda bha Ndai blay mulong umta, amen. Habau ongan ot, ot da sisa. Par habau blay ot yano. Kalau nggak basusi, barun ot yang ini namar blay. Am nak kanu kadau kolong bangim long giba seso. Bat ngim sya ya kijing ti kejong blay, hakajim jongiru. Ngim sya lan ngim priang ya kijing ice bo kejong blay, hakajim jongiru. Ngikan tal di kita baro kibau blay la ailat ngi uji suhi daladi uyang manesat namta jongi halakarta uyang manesat dan napreng jongi bangong likes nem galakut likes nem yangi ndai udang ai sashisnem sashisien sakawat kabaar kanumdan syukawat kabalai kenmau kamdan syukur kawat kebalai. Perhaba kawan kebalakut kawat kebaar. Kawat kebalai kedai kajing ot no. Amen. Kedai kajing ot no. Habang iya lembang kajing kajing ele, kajing ti kajing blay. Ujisu Upen jam ya kata kajing syak kajongi.
Andai pendu pada ka. Kita tagi bangi hab banyak lembah. Andai ublay ujisu dong mensim jung pentingan nengi kum kita ki por. Andai num pendu ya ka ngihab banyak hi lembah jongki. Kajing isnai ublay kapan Islam ya kajing bishar. Andai kam pendampat ya kajing bishar. Kajing esya jung ublay kalong ka bakraw. Andai kan poi ka por bahkan sakut no. Kata kajing isnai kajing ublay. Bat hang ni kum mo ong biang pi ujisu Ukraine ni parsi udah ong lais nem. Bat sasis nem uai. Kamot barok kalong saus nem. Kadon ka benta. Kau ublay kwa ulabu ka por yang apa dia pi. Ngimla man tam ya kata ka por. Bagi si sungguh biang bet. Ngamile ngan sakala la syai. Oh mile ngan salek la syai. Oh ngan sabhano la syai. Oh ngan sakalan. Mlong kumta. Kadon ka por ublay. Amen. Kadon ka por ublay. Ngitip ha. Ar Petros. Nong ka balay dikot ka ba kendai bat jipo ko ngumno. Uya syak slem bat ngi. Uya syak slem bat pi. Ubam damon yano ru ban jot no. Kata ka di kamon kujong blay. Mon ba manu ru kin jot no. Baro hendrai ba baro kin poi syakai syaka jingkela kabamot kata ka di ka ultimate. Ka jing tu kujong blay. Bau ya syak ban nga bat pi. Tolong mengin poi syaka jingkela kamot. Hendrai ladang impoi sigim poi. Syaka ta ka jingkela kamot. Kan poi ka por. Mon ot no yang i. Ngorno ay kata tenat kabam seiso buat berat sekala warding. Bat hangta kalong kumakaktin belai kabal lenyar bat kabal kumdat beniat. Nah tarau habang keren ikan dia. Kani kalong kabenta kabal kap yang apa di pi bangin pediang ikan. Mereka kalong jing sisa pat nakaktin jong belai bau jisu keren yang i. Sagi Hebrew kendai lenong kot bar punya wei ubreu uhapan ya kendu ya kejing bishar kejong blay kikam ki apostol khat nyau kot kebalai po ublay hukum ya ki breu barok ban kela ke momot ublay hukum ya ki breu barok bagian kela ke momot kata ka de kayu bat ka Lukas ka gospel Lukas khat lai kot kebalai shwai kene ka parsi bau jisu kren wang gumno la lemda pi kela ke momot pin sa jot no Kikitin ki bae. Ka jinge sya jung blay kam day panyalam yang i sya kadai panyalam yang i sya kajing kela kamut. Sya kajing sngau labiang. Bono pleng jungi ngidon kata kajing sngau labiang. Kajing kut jong snem kan sawan. Nakabenta wei ubreu. Kadon kabakhat do. Namta jong no. Pat kibaya sngau yang ani kasi kadon ka benta ka bakhaddo lese ka jingelap ka bakhaddo ka bafinio sngau lese ka jingkran ka bakhaddo ka bafinio sngau lese ka jing snang ka bakhaddo ka banginio sngau ka jing maham ka bakhaddo kalat ka bakhaddo ka jing khot ban kala ka mamot ka bakhaddo pat kalat ban ko ngu ka bakhaddo don na preng jongi ki blay ula kren sikren mangin map yaki ndrai ngim map Perkane kalong lese kalat ke bakadu yang i mangin map ya kita ki ba lapen sosi yang i ada kalat ke bakadu yang ya pi ni haban sungu tu ba ngam tip tang play batip kai ke bangang iya lembah kadon kalat ke bakadu yang i mangin it ya kita ki ba shon yang i ya kita ki ba le ben yang i kadon kalat ke bakadu kadon ke por ke bakadu Kajing keli kam day hatu ublay wa ai por ne em. Mereka kajing keli kalong nginle ayu bat kapor ka bau ayang nga ba ngi. Nginle ayu ba kata kapor. Haga bakut kajing khot yangi baro. Kane ka parsi kalong kajing ai ngau ba. Kapan gendu yangi ka kata yangi ka khot yangi ngidai uding dembur. Ublay ulang utrai, ujisu ulang nong sumar briso, bad uang hangi mentah, sakawai ka snem, sashi snem, sakawai pat kalat, sakawai pat kajing khot, sakajing kala kamut, sakawai pat ka ayom man seiso, sakawai pat kalat bansan. Kita gidi kajing khot, kijong blay,
ya pi ban yang ka jing khot yang i kalong mangin sim ka rai men ta ka sngi hang nu blei uti ha ka jing em jongi ngin so thu ya ka jing ti ka jong blei hang nu blei as bo yang i ngin so thu ya ka jing as bo ka jong blei ha ka jing em jongi hang nu ku khot yang i mangin kala ka mot nya ban so thu ya ka ei ka ban ta bo blei khot yang i mangin kala ka mot uso ayu pan nangi ban penmi ngihapan sung tu kei ka bau blei udan kam nangi haka klimat ka bagi ya kendu shimet kumno blei ukhot yangi ban penmi kei ka jengkala ka bau khot yangi kei ka banta ka bangi di ban kala nangam ta jungu menta ka sngi ladangi snow ka sur jungu wat pen ya ka donut jungi amen wat pen to ai bakani kanlong ka snem ka jungi kasnam jong jing sei so amen ha ka bawai no ko ban ye thu yangi ye ka wai ka jing ja ka ba ja si sha ka ba la tho a ka tin jong blei pat kum ki kam ki apostol khat lai le nong khot ka ba khat lai nang ta ki kam ki apostol khat san le nong khot ka ba lai phun nyau hadu lai phun dai pat ar timothy saul le nong khot ka ba khat wei kini benta ka kren pang wei Yohanes ubaju khot Markus lani haka pareng ki John Mark uni Yohanes balaju khot Markus ulas dang baha ka jingya lenti jungu ulayat rangkat baru Paul baru Barnabas ha ka jing let missionary ka baning kong jongki da ka batrang ba da ka dap da ka jing Shirham ya ka kam ko jong blei nrai hang no apreng kata ka jingya lenti lese ka jing let lenti kalong ka ba palat lene ka jing ma kilong iba kraw palat Markus lene uni ubo khot Yohanes ubo khot Markus ula ino no shitang por ula ino eki shitang lenti bat ula lit pai no shang la yeng sha Jerusalem ula quit ban shong no ula quit jing ya lenti jungu umla ashu ban ya umla ashu ban bot bat ula long ka daw jong ka jing shrut apreng jong Paul bot Barnabas Upolo la songsi sikadai haba Barnabas sadien mau lakwa ban sembiang ya Markus upolo la kentat yau ka jing bam ya sungtu jungmut kalong ka bajur pakalanang jur hadu ba kilay klat arngut upol bot Barnabas lay klat nagbantau ni uwe John Mark Henry aingo utrai ka i kumba ka jing syakri jong Markus mut John Mark kalakut no kanam babha jungu kajing Shirham jungu kata baro long len baro lakut kajing em jungu mdan shu balik pai no seperti lakut ndai em kam long ta ndai ublei shim la no Yohanes Markus Barnabas khon jong kajing penslur kawan lembah jong Barnabas bolong tau khon jong kajing penslur the son of encouragement ula shim Markus rengkat badu ula sneng ula kra ula yalam lenti ula I mean sim ula yalam kalenti ke jong tribe yang sasisen lese ula yalam syak jing kelang mot biang bat Yohanes Markus ula ngap ula ngap ya kata ke jing ti ke jong blei ke jing jong jing asbo jong blei lembau Barnabas perhadin kata upol uong kumnu spang jong haka Hiti jong Shau Timothy ka baar Danong ka ba sao Dukot ba kadway Tu shim ya Markus Bat tu walam ya Bat me Naba ulong Uba mento yang haka jing syakri Hallelujah Menta Adin ba Lakan taji Lamar banlet nyo biang Saka partai Saudan syu Nrei Ublay la ay biang yu Saka chan Sasisen pat Pat hang ningi Bau Paul daladi uang menta. Walam yung Markus. Maulong umamantoy. Ya kajing syakri. Ulong umamantoy. Hakajing yalam. Ulong umamantoy. Kikam. Kipangatray ng tau try. Ulong umamantoy menta. Hallelujah. Kani. Kajing itu hana. Kani kajing ja. Yaw ni Yohanes Markus kalong. Kajing itu hana. Sipang tau ding dumbur. Ubam say so anray menta usay so
ublay wa yangi sa system ublay wa yangi. Hallelujah. To ni ko po ngili ben yang lang ni ko por. Ngili ben yang lang ni ko por. Namar ko por ngamla mangin khot chinis khamat. Neng jindala kwa mangin khot chinis khamat. Padon na pren piu ublay ngit skam lakta yangi. But sa system ublay kwa ban a yangi. Ya ko por ko bangin kala. Ya ko por ko bangin phashu. Ya ko por ko ba ublay kwa ban kta yang a ban pi. Bar uang upasyaw yang apa depi menta sa system nga ai por wat penlena ai ya ka jing ai ka jong blai wat penlena ai ya ka jing ti ka jing ai sbo ka jong blai wat penlena ai ya ka jing ya sa ka jong jisu ya sa nam ta jong pi wat jong a menta sa system ai lat yang i sakawai kalat sakawai ka kabu sakawai ka benta yang apa depi Iha ban sung thu ba ko ki parlok bai jonga ko ki men ki para jonga hu try wadum sim sting ni ke bo try kuren ni ke ni ke por to ile ban pha shu try ni ke por try blai pa ji ba neng iwan akhmat jome ko pa iwan banai ngu ime ko try mar melakren ni ko try Pat sisya ngo try Jisu melong mo me unong sumar britso o papaha ngo try. Pat mayasad nam ta jongi me yang hakmat ublay ko pa. Panyasad sa sisnam nam ta jongi ko try. Nam ta jongno ko try. Ablay jong try. Hakani ka klimat ko try. Wat ay ko try. Pakani ka kubor ka long pagkadu ino. Wanam ay ko try. Pakan long ka lat ino ka pagkadu. Pakim la show wan ka la ka try. Jisung iwan menduai kemat jome try. Ay bakani kan long hakata ka sisnem ko jong me ko try. Ka sisnem jong ko jingkala ka jongi ko try. Iwan sheme ko pa man pandemi lati hakmat jong me ko try. Kren yang ko try. Ngi phai sheme ngi kala ka mot ko try. Ngi kwa mangin sai so nam ta jong me ablay jong ko try. Nang la ding im la try. Penchat bor ma me ko try. Ai bor ngi do man sim jo me in say om ki so jongi nei ki so jo man sim in say u so jo man sim u jong me ha ka jim ka jongi ko try yarap ngi ko try yarap ngi ni ko por ko try nga duai nam ta iwe piwe bi osgo ina khubor min sim khia ko try ya ka jing kren ko jong me ko try ha ka ne ka sngi ko try ablay jong ko try ya si ka try ka last warning ino ko try ndoi ko try nga duai pa ka try ngin take heat in pediang in charge score ya ka ta jing maham ko jong me ablay jong ko try pas sa si sien pat ko try ngin yang ko try am ta jong me ko try Jisu ya ngo ime ka try nam ta ni ka por ya ka borom boro chme try haga karten ko jong me Jisu nga duai nga pan kini baro amen ne ka por